Nengkong yang ai keblai pi baro ha kerteng ke bathang tam gujung Trai jungi ibo Jesus Christ barang anyu yu Trai barang play ni kelar kebun atau jenga jempi ke bagi ni snow bagi cak skor ini jingkai jadi ke ketien ke jung Trai adwai atau jempi ke bagi cak skor ini ke ketien ke jung Trai bobling kerkui pi dah lai posha kan ri posha bat kumjur dah ke sispa sha ngakan mendu bobling pendu spa pi dah ke ketien ke jung u kham tam be aku begini kisngi ke bamenta hari ni kapor bagi kalimat ke bamenta ngin ya poi she ke begini ya pai she ke jimpuli ya ka jinglong ka jing ke jong news Jehoshaphat bat na ga ni ka jing ke jong ngin sa shimi ka tu ga ni nuksa bat hi bai dei sha ka jing ka jong pi news Jehoshaphat ude us jong ka hima juda ubah kedan ka basau na baro kis jong ka juda ula kiu ha ka khet nanula longs ha karta ka balai pusan snem ba la sinshare ka hima juda hado arusan snem kisnem ki ba ula sinshar on ki resta bible kila long hai kine ta ka long nadu ka praspa new pulai do praspa sa pukanda shwa jong kris lone ka bisi uni ude ru uta ukun jong us asa yau balak ha na ka bre ka bakarteng ka asuba ka balak ka khon jong u shilhi u Jehoshaphat maria kiyo ha ka khet long bola pun klan yela de pat ya ka hima u ya ka ban yeng menyelek persya ya ka hima Israel ka bajuan borbor ya ka menyelek thma ha ka po jeng jinsha jong kupa u chuku ya ka dor ka dar jeng jip klan jong ku ngila bani I da ka ba ula bo ya ki sipai ha ki nongba ki bala ker kut jong ka juda baro bar kumjuru ula bo ya ta ya ki karot ha kaleng gari juda bat kumjuru shakishnong Ephraim ki balong ken kishnong ki ba kupa ju la jokma men ba ula letma bat usim jong ki Israel ga chatai adin jong ka dia ula thmuru kumjo ya ka ba onrat tingkhong lani ka ba on pun khoi no ya ka ta jingmane blai thau ka baladon ha kari hi barok ka wei hoi wala ula Trai ham ya berwarna ya ka jingkala henrei shim la penduk no ya barok ki jaga ki bahajrong ki ba ki pat bilru Israel ki ju ai jingknya baju thang ji ubi ha ka kerteng ka jong uyawe wala raja pakai mishim la ai ka jiknya ne ka jithang ji ubi ai we pat ki blai hari ka de pa ka ne ka ai ki bo blai ru u persya henrei ya ka ni ka kinja sudom ka bau pa u ju las dang ye ka bau onrat ding khong henrei u klam shim la u la ha ka po ji sin sha ka ju kinja sudom ka dei ka ta ka jing ne blai thau ka ba ki shinrang gi ju ai le sang le si para shinrang ha ka po ba ki ai ka jing ne show blai ka tempo kadau ba uni us Jehoshaphat udan ye ka ni ka jing thmu namar ba udan ye ni ka jing per khat kata ka long ba ka jing scam jong ka hima ka ju ka shongen ha ka jing sham ban mane yau we ayu Trai u ba long ba ka jing shar ka ba lai snem ka ju ula pha e kiling do ber kin lebi bu kumjuro kita ki khons ka ju ye ba kin le keleng ka ri juda ye ka ba kin le hikai ye ki brio ya ka ba kin le ka ne ka ba ring kong ba kin wat yu Trai bat ka ba ar pat ye ka ba kin ya kin kongu ha ki hukum ki jong Trai kan ai ka dei ka wei na ki polisi Trai kam ka balawan ra ya ka jingkala ba ka ba kraw ni ka reformation ka ba kraw habi dei ba ka jingmane ka jong ki pa riot jong ka hima juda aga jinsha jong news Jehoshaphat kani ka jingle jong news Jehoshaphat laong ba ulala ya ka walam ki brenado Beersheba shado shakita ki shnong ki ba ki lom jong ki Ephraim bakin poidyang shaka bakin mane ya ublay ubalong uyawe oba menar ki jimane ne kila eno mentakila poidyang patling ba jong ki jingle chungu parom tang kata henrei na lo jong kane long ba kita kiri ba marjan kila poi ben shapking ya ublay wa Jehoshaphat umane parom tang kata kila shapking ri ka menilak ma ya Jehoshaphat ha ar chronicle long menyod khat basipo ka batai ya kene de ka ba ka thok kum ne ka jing shapking Trai kala ha baro ki hima kiri ki ba baro saudong ka juda kumta kim shim la yale thma ya Jehoshaphat
tang ba kim not ye ka ban le thma yo Jehoshaphat henry kilawan man ye ka ban jing snop ha yaw ni em ha do ba ka kin chu play ka ong ba Jehoshaphat ola nang rius ba para ka juga po nang kraw aga bor ka dai tang ba usuris pa aga jing dan ka jing em ka jong uy gitar henry ola rispa ro aga jing dan ka jong uy sipai ba ki sipai jong uy kidan da ki po hajar la pi pulih pila pulih hinan ya ka de na chronicle nang ba khat nyot khat ka ba khat lai ha de khat ka ba khat kindai te wa pai pa chpang ka jing start jong u ha bi de ka kam ban long nong sin shar jong ka ri ula ong ba ula thung ye ke kita ki nong bishar haman kisnong di bala kerkut jong ke juda bat ula ai kani ke hukum syaki jaga bangin iya chronicle nong bakat kandai khat ban re bat khat ban nyo to perkhat ya ke bapile nawar pin bisa na ke benta ubreu handai na ke benta utrai bat udan lam bat pi ha kata ke bisa namar kata te to ke ji syakti utrai kan don ha pi to sumar ha bale ya ka namar utrai boleh jangi dan ke jing bam hak lam ne ke jing nyo silang khmat lam ne ke bam sap kadai ka jing tu ka jong uni Jehoshaphat ye kini ki bre ke bola thong ye ka bakin long kinong bishar kalong bakin pertho bot ya ka jing long ka jong oblay ha ka kam bishar ka jong ki oblay udi bishar hak oblay udi utakan ubam jing nyaw silang kwa amo bishar pada bam jubam sap kop tau ke tu ye kiri bakin long kom ta nalo jong kita kinong bishar ki bola thong long ula jet saya kini ki lingdo si ki lebi ba ki kle jong ki yeng ki pa jong ki Israel ba ken ye kmi ye ka jing bishar ba ye ka jing ka jaga ban hap deng jong ki wa ula boru ikan ye hukum syaki ni kalau kentin jing tu kum ni pin le ha ka jing syakting ye utrai da ka ba shisha ba da ka donut ka ba khu ba lalu ha ba wan ka jing ka ja pi na ki para jong pi ki ba shong ha ka nong ba apre ka snam apre ka an ka hukum bat ki jing bishar pi maha me ki ba ken le pop ye utrai bat kum ta ba ka jing bishar kan wan halor jong pi ba halor ki para jong pi to le ye ka ni ti pin big pop kumangi ina po chronicle long bakhat khandai ker khat ke bakhandai bakhat khat ke ba shipau nanta ula thong sa uni ubreu bakarteng u amaraya ubolong orang bakling do yak bolong nong bishar ba halot aka bayede bat ka kam sa utrai bat nangta sa jau sebadaya pat bolong tau nong bishar ba halot habi dei ka kam ko jong siem baro bat ula kentu syakini kinong bishar baro dai kini kintin le Shlur baru try nong bat ki babha ke bangi na chronicle hi nong go bakhat khandai khat ke ba khat wei katu kat ni ki kam ki saban na ki hima ke jo laong na lai thu ba ulong tau nong shishar halo jong ki Philistia ba ki Arab kumjo namar ki ni ki jiwan lam ni ki ai skoban ni ki tribute mial tin pareng chau ni usiem Berkumjuru wasin char ya ke idom namar ba langit ba ula thung link score ne deputy ya ke ceka ko jong usim ya ke idom namar ke idom min shwai ki don usim han ke le thmai juda bat ka juda la jap thma bat kumta ken kim dan usim shu menta la thung no ki da link score ya wan pe pen kmi ki te hakabe dei bat ke ji dei shaga hima Israel ke bashate long ba uni u campaign na bar gis im jog juda ki bela ya chakmat u campaign na balai mar gis im jog juda ki chakmat barabor ki jile thma bar us im jong ka isol ba chate hande uni pa la poi ka ba unya suk da ka ba open shongkha ya khon jog u ba ka tang joram bat ka khon jog us im u bas neo ni ki bas neo tam jog hima isol ka chate bolo us im ahab ya ka bala kha na ka bre ko tang Jezebel ka balong kan ka athalaya kane ka kerteng jong kane ka khun jong uni usim ahab ya bau jo Jehoshaphat ula penchokha ber khun jong ong ki start bible bade hatien jong kane ka jing penchokha bau uni usim Jehoshaphat un sapoi ka bau uni shim betalam ye ka bani lele thma ka ramat gilit bat uni usim ahab bat usim ahab usayap ha kata ka jing thma hi kani ka jingle ka jong ni usim Jehoshaphat kata galong baula pensyong kha
bat ka khon cho u ahab kalawan ra ya ka jing play jing hang ya kata ka jing jat ha ka hima juta la ni pet ka po jing sin sha jang kai chong ni khon cho u ni i bakadi ka long ka basisha u play la maham jor bakam dai u ka bo punya so bat ka long ying long sam jong u sim ahab bakani ri ka jing bakla ka bo sim ahab o sim Jehoshaphat u la le long kam hadin kisngi jong ka jing im jong u la punya so yalde sabat ukon jong us ahab barong tang kata sabat ukon kseu bakata u ahasaya ya ka ban thau lieng ban let support tarsish bat kila thau ya tikilieng ka snong ka bakata ka Isian Giber ya ka ni ka snong Isian Giber la jutip da ko ka kerta kata kalong ka elat bagani ka snong ka dan sa kapang ka basate jong ka Red Sea ne ka durya ka basaw menu kani ka snong ka de ka headquarter jong ka ling jong usim Solomon yiga banyi in po chronicle nang ba prior khat ke bakat nyo re ling ba prophet Eliza long ba ula pha yig bani thu lupa yig ka jing penjat ka jong ublay ni ka kam ka jong ka ta long ka jisnai ta giling kat kum ka jing batai jing ki start bible la ong ba kilawan ra ha ki lai teli gurkom kar ko penjat ya gini ki lieng ki ba usim Jehoshaphat ula pha banchna kata kalong kelak mendailing ba jong kal yong ngit ko be kertep ha ke duriau ni kelak mendailing ba jong ka jilak thma jong kita ki para ki ba ya khailang bot kum juruk ling ba jong kano ka ken hon ka ba persang ye ka ban klon ye kata ka jimbu jing sat ka ba ki lieng ki ba thmui ka ban ni wanra sa usim ha ka tasman ke berim barobor ye kano ka jing penjot ki jo ai na bor cha ublay namar kadai kar kumpin pau ya ka ikhtiar ka jok uplay ni kata mi ang tipal ka sovereignty of God la jaba ki prejo ka tasbul berim ki pet ya ka ni ka jingja ki ski ki bamenta ha ka ka klam ni ka pandemic ka senchar kin jendela nam show play dan maka daw mangi ki banget ha ka chejo play ni ong ba they will play with shot ya kini ki iba ko ji ke bakinwan bancha paru dan ki tumu ka ba shalendet ka balong ka jikmu ba ka bu sha ka ne ka klam da ka kan wan ba kan kiru ha ka jilla ka bi ye chungi dan ka to ni ki thma ki ba uni Jehoshaphat ula ya shimenta ka ni la thma ka ba ka tinju le ka bu record le ki ni sa ya ka pa ki pa ki jingkai ya menta tu ni nya pai sha ki lesson ni shi jingkai ki bi yo na ni ka jim jong news Jehoshaphat ka baning ko ka jing shir hem trong pio play kan wan lam ka ji shap ting ken hai ki wei pat yo play ubangi mane u Jehoshaphat namar udan ni ka ji shap ham udan ni ka ji pro mensem ya ka ban mane yo play barulah kedu barulah ai hukum ru ki pa rakyat bikin wat bakin kongu tang yo play bo Jehovah berkani ka ji shap ham ju ula ong bakala wan ra ji shap ting ki kiri bo marchan tika jikli kalong kai ke pelong yu sim Jehoshaphat ya ka bon shaphem na ka pata chung ublay ka juba ka bangiyo de po chronicle nang ba khat nyaw khat ka bala basa ka ong Trai ulalong ringkat bat u Jehoshaphat namar ulaya ki linti ki baning kong u David ukpa chu bat shim lawat ya ki bal and re ulawat yu blay ukpa chu bat ulaya ki kum jung te ha ki jingle ki Israel na kini kit khot dan atli kitin ke dan kam hai ke bengin bo agi hai ke jingkin ma na mar ba kalong ke jing juba ye ke jing kli ke ka bala plong ya u Jehoshaphat ye ke bon shit ham na ka ta jong play ka baning kong nomor ba us Jehoshaphat ulawa ya ublay ban ba ulaya ke lenti jong Trai la da manga ban ma pi ni wat ya ublay ni ya ke lenti jong u ana pikan wan lam kata ka jing ham ma po ka mesin jong pi hala ka siben mane u pat ka ne ka wan rapat ya kata ka jing shap ting ki wei pat ki bat pet yang ba pi bangi ni mane yu Trai ba pat ba dan bor dan wei prio uba menor ulong no aik suat bat hadin ulah kelalong uba ngai au Kris Jesu kana ko ba sinong ka bala khot yu men bau nang long tau prio ba aik suat
ia kawan let ben ai ksut ia kawai ke yeng teu la ong kat no pen ai bekla Trai kata ka pisah ka bakar hai ia kawan ai ula daula ia kawan ai ksut ia kata ka yeng oni long ke to let bangan salek bangai ta ka buat kuslai uli ba pau na mau ni pria ka kap ai ksut pala ong ba uye tu khna hi mo uhi ong ba ha ka por ba ai ksut barabor ka mensim ju ka jumi na ka met ke so but ujulet kat lem kita ki ksut ki babon ki bakar hai baru ju pa yu ni ksut yu tai ksut ki bon let ai ki priu ki ban long wong kata de ka dor ka dar jong ka ai ksut ana bola let kata ka wi ka yeng ka kata ka snong ka karpat yu ya ka ba or ai ksut long ba om sim la ek ban rung na po jong kata ka yeng upur sang nang ni mana tai la ha ba khadu ong na ka da balai bang hamla ha ba paro satang na supai ka bangan rung ha ka no ka yeng tu let ding bajang ke skylight lapet ada bung lapet wi bah kata ke yeng dan ki prio kat tu kat ningot ki badang yang mana yu Trai bat ki badang kentewe ke kerteng jong ucis nomor ki dan ke bible study kata ke puar kada ba kata ke senong ko ong to aksut nama beli kata ke senong kadai ke bam trek bangit ucis pak detang kata kalau nyi berang pliang ucis plus bah kata ke janmit kini kilong jeseng kan bat kai ke baca lang bakat pa kinang uniseng kata tin san jo ko burong jong play ka dan kata ceka ba kata san jo ko burong jong play kala shooting u hadu ba u lenyar ba u pet krak na kata ceka bat kom la shai wan min kintu ya ki khot jeng ka ye pada wala wan min kintu u kali kini ki baro bat ki tho chapang the gospel ka ba ki nget to bolong ka gospel jong Jesus bola po ye ka ban kalan long o ba het au Christ Jesus kacing terringkat ke jong uplay kalong ke jingka kalong ke jingda kalong ke barrier ngila banong ka ba krau bat ka ba khantam ka jing ke jong pe bat kane kan warna ke shakti bo bun ki men sem pat ha ki I bo play dan ka liang ke jong pe namar kata tole Shlur baru Trai ulong pat kita ki ba kajing kai ki ba ar ka pangila banyo na ni kajing im ka jong King Jehoshaphat kalong ka kam bishar kadai na ka benta jong Trai ni em ha ka ni ka juk ka ba Israel wong ya ka ba ki ong ka basniu ka ba ya ka basniu pergi ong ka ba kodet ya ka ba kum kita ki brio ki ba penkam ya ka ba ka dai ka basniu bat ki basniu ki ong ba bat ki ba perdet ya ka jisha trong các chuyện trong Trai cái tao ki prepare khot ki slan ki not ki wan ne ya ni ka kam denmar ka jing it spy ka jing it ya ka spa ka jing it ya ka tingka ka thom na phang ya ka ma ba di ka sang kem sala ba yurut ya kirat kriya ki betawai ka hok ka jong ki ni ka ne ka imlang salang hatu ka ni kam dei ka ta ka balawan ra ya ke jingjot berkemjuru ya ki kun Israel sak bukan boy sak jinglong merau dekan ni kan kedua pelong ni ki kun Israel yang bukan boy sak jinglong merau nomor kila dan bishar da kalenti jak jing bom hok dena mana ka tahu kan bu amos usakren ya ini ki kentien kan persya sak ki kun Israel baru dah kenting hiru sakih hak buang hak mi Trai hukum te ya ke yeng ba on sha da ke jing tua wa ya ke yeng ret da ke jing pedang na ba philap ntla kesang ke jing bishar but uhur thang ya uso ka hop ka bangi I na kalong ban reu khat ka khat we ber khat a jan kitab amas ipoi sha ke jing sharing marau de tang na ka daw ki ya ka ban bishar da ke lenti jing bom hok pi ki ba boy ba jet yo ba penlong ki nong bishar neven shong ngata ka ket bishar to bishar kat ba kom usok jong ka hok what to bishar bom hok lano ru what long ki ba it's by what long ki ba it's spa what long ki ba it po namala da jaw pi bishar bom hok kan mau udan unong bishar uban bishar ya pi berubat ai ya kan nong kat bakum ka jing Trai ka jong pi waru tao long play ba shong ha te po peneng baru bakmi baru bepet yang man kut ki sinjan ka jing jong pi kum juru pi ki ba Trai kam ya sat
Kakam yada ni kam lam kakam lawyer to le to yasa ya gani shisha lano ro wa long ki pre ki batbe ya ka spa ka pho amar kan ni ka sa pencet ya ka jikin ku jong pe kan mau ka ditang ka shisha ba kan yang ba kan ki rasong ba kan tang shisha mo ra ka jing la luot la da jaba pi sat ya ka bom hok o ble ko wi ka singo sa pan jing kan na pe ro jo akan mau ki por men shwangi puli ka tu ka jing ka tu khana ha ka kot ke bi ai ka teng ka anthropology ya ka balai ka teng ya ka tak story God sees the truth but wait kan mau bahoi pila ben job ya ka jing le kes da ka jing le bom hok men ta re ka wei ka sniu trai on sale ka liang pat ya kita kan kiba sensha da ka lenti ka jing bom hok bat kiba ya sa ya ka jing bom hok namar kata nga ka tu pi to le Shlur ban bishar ya ka hok naba ka kam bishar ka dei na ka banta jong Trai pa da pile kam ta Trai long bat pi bat ka jing kai ka balai ka long wat riam ye ki long den ki manden da ga ba pi pinya so de bat ki brio ki ba it ya ki kam basneo asya ane sam ka jing tu khara ne khara go ka brio ka balai pet tengah pai kadang pat ka khon ka bala samla ka bala poi shikrta jing ki khatsnam but andara kalaya khlat tengah kalaya poi ka menyalang so berwei pat ki brio bar khot ki kham tam ki baying basam ki lapun kran ye ka bau tu brio bakai lang long basneo ubadu bajule ki kam sni ki shirkai han kam cha skor kam snap ka bakhado ka poi bini song paru ta brio okay ki bacha namar bau ni u brio bakai song uju mlen barabor ha ka por bakai ka tengah ju kalet Trai kita nang jumlien barabor ya ka ban pha ha ka ni ka khunrut chu ya ka ban kem met kam phat ha ka wei ka sngi lang bau la poi ka ban ye shong ka la ban ba ka ni ka khon chu ta ha ni ka tu ka ni banai baro arut ka kabe ka khon ke pun khon nau chu uprayo wat riam ki long den ki man den ki jong phi da ka ba pipin ye so le de ba ki bre ye ba ye ye ko le kam sneo u Jehoshaphat u de bre u bar ble he do ka ta Rai ulang ubreu pat ubamnya na ka jinglong adakar tang namar ba pilom ki beri bulai kamot ba kam de pi ba pilom ki beri ba adakar dan kam plong ba adakar ha ka jinglong ri bulai ki janga jang pi kenal ba ka jingai ki jong bulai ka bolai sagap film ba jong ka jingit au disgrace kalam bara boring ar pi sa ka jingin ko beri bulai bat kum jur sa ka jingin jong jingle adakar Upol pun sisai kan ira bau tho ya kini kikian ka tiju jo tita sak bau ang ka jinga ka jong ublei ka lapau ka bawalam ka jikpede ma ki breu baro ka ba hika yang iknang ba habala lenno ya ka jimbam breu blei bat ya ki jiko abrai ka pertei nginyo bakhan adikar bat bahok bat breu blei ha ka ka pertei ka mamenta namar kata akan tu ipe jet ya ka banum long ka jing riam ka jing pa ki long den ki man den da ka ba pi kin dia no na ka ban ya pnya sok bat nu ki ba it ban le ki kam sneo barawar la pile akri ko kon o Trai on nomor kat lampat pe to long Shlur ya ka ban le ki ba ka tin ju Trai ki tu ya pe la to Trai ko ko no e pe ni ki tin Antua ni ko por pa chopi. Nya yo ye me Trai ni yo ik bangin puli ka ne ka. Chiklong ka jing ko jong news Jehoshaphat. Ngadwai pakine ki jinglong ki babha ki ba news Jehoshaphat. Ola pen I ba ola pen pau kin long tribe it shikini ki ba pet ki ba kami. Kamtam ba kin long ki ba shibham ko ma ugin ko Trai. Habi de ba ka jing mane ya me. Menai ingko Trai ki ka mensim jengka jingit ban bishar ya ka lenti jengka hok ingko Trai kin dia na ka ba it sba kin dia ingko Trai na ka ba it ka tingka ri kin jet Trai bi ya ka ba kin le ka hok but
kin bisa kat bakum ko haju ko pon ta min hikai ki ya ba kin dia no ingo trai na ka ban punya so pa kita ki bri ki sne ki wanra ka jinjot ka longden ka mandin ka balaja ya ka long yin ka long sem ka jang u Jehoshaphat ha ka chin sha jung kon cho play but clan ya ki shakri ki bikin long ka trai ki saki but kita ki bayat ka trai ka ti ki kum ki sne kabalong kisngi kibakato haga jo pon ngatwari ye gabamin aga ji start hagi nong sensyar jo ngani ka jela gi jengni me tram ino eki hakum gini kisngi kum gini kipor ha bakan ni ka klam ka persang ngi trabi ka bakan sensyar le dan bor ngi trai boy bi min aga ji start min aga ji shapang but kam jo men kdere ka ti jeng ji pin khia ngi trai na ji min sem gi bon men ma ni ji knyang ji pang ban nya dai ngi trai ai ba ka snam de me trai kan tap berkalong ke jingka nganta chungi haga kertang yung jisungi tua bini pan amen teu play unkut kuno ipini ni kinten long ba kerkoi kertang yung tua jing jiskas ni sa syam yang paramui kapon ada mentap istibam jikot tong ini rok betang kertang jisu haleluya ya ro trai amen